Nengkong ngasel ke ban khot ban wer ban pedang stop hai pi kilong kemi kilong pa ki kun samla shenrang bat kan thei hang ne po kari bat ka jat ban riu nyau trap ka jongi hang ne po ki imlang ka salang bat kum juru namanta ki kun ki hejar jong ka hima lang rin haswa bangan poi ka benta bangan kran ha ka por ngakwa ban sngap ya ka wei ka statement ka balong very irresponsible kabangi oh tin no way kabamut ka statement ka balong bomdon shu ya kata ka jing perkat bomdon shu ya kata ka jing yo ijingai namar ba ka statement ka ba kran hang ne daileng ba way na kinong yalam lani uta u deputy sim lani usim khana jong ka hima Ni ay por ya ka konsil 1 minute lana complete ka get ngin pen pra. te lengo ba kumno kat ka kerdan jong usim khana Ukraine da kini kentin hakaba kani kentin kadai kata ka criminal intention kadai ka criminal intention kabamut ka jimut jing temu ban long penjot ban penpra ban ngasau ban ong ba sobha ka dis council ka git jong council kamdai ka properties jong ka himalarin ka district council ka git jong council kadai ka properties jong ka jat meru sobha wat pen pat lani wat pen pra lani wat pen julor ya ka public properties lani ka properties jong ka jat meru kata ka di ka bangakwa ban kentu lani ka ban kran ka di ka por bat lana pi don sya kata ka jing slur bat ka jing slan jong pi sabha ban lech po bordar ni yo jing tip badon ki wei ki jat meru ki bayo ban sina hotel ki bayo ban sina homestay ki bayo ban sina guest house kat bangi kun hajar utrai ri utrai muluk ngim yo satya ya kata ka NOC ni lengo mano ba ai ka NOC ru tamang ngitang yai budden ru kisngi kaoj banyak keren ya kata ka jing mobilize banyak keren ya kata ka protest ni so tu ba ka constitutional rights kadai ka constitutional rights kapakat kom ka ritis ni syar jong kari India ru ka ai boring i bangin mi syakmat ban protest ni bangin mobilize yu pat ba hanre ba pinong ban penpra ban penjulor ban penjot di public properties ngasau ban ong ba kadai ka crime kadai ka criminal intention pi yalami yu pat ba pi lit yu pat ba da ka criminal intention kan mau kan numpoi si ai ru bat kalong ke ai ka ba ibit hadu kata-kata ngasau ban ong kum prasnong kum paradong kum prathan ngasau ban ong basau lerang bandon kum kini ki sim lani ki deputy sim hapok ka hima ka ba kim patlak ban exercise ka ba kim sautu ya ka consequences ka ba yetengku kat kum ka riti sensar ka ba kim sautu ya ka constitution ka ba ki sautu penman ba kata ka criminal intention ka constitutional rights no kata kamla banlong dalai ru kani ka threat namar lada pi berngam lada pi threat kadon artli gijing berngam pila ban berngam ya ulene ka brew lene ka authority with a legal intention kamut kat kom ka riti sinsar hanrei ka jing berngam hang ne ka bangi ui bat isaki gelong ka ka criminal intention ni penram jur bat ni sau ban ong dis council ba kamdei ban map ya kit kom kini bat kamdei ban entertain lano nu ya ki bekom kini bat nga sauru ban ya tu ahmad jong pi ki pat ba hang ne ba pin tip ya jing sisa ba kidai ki ai kini ki briu ki pami menta bat ki ba let menta syakmat sa council ban pen kelumar ya ki nong yalam bat ki no sensar jong ka rib ke jat meriu nyau trap ki jongi ki ba syong menta te bos council kalong ba kidai kini ki ju ki briu ki ba ong bangi persa ya ka management bot ni persa ya ka 50-50 polisi hawar jar pulai habangi donlang bat ka kunhun ke jongki uni ujuk bakran menta ni ken mau mensua ulong tang unong thokot ujongi hakaba ni ken mau tu kepor ba hanangi persa ai kata 50-50 polisi ni persa ai ka management bot hanai penban har jar pusau leng baka RTI ka bangilap bangi syukran lap dak sintur hanangi lap leng baka RTI ka baka RTI ka ya tu syai bagi ni ki jo ki breu ki lek bandro ya ka pisa ka ba sauklur lai pholak bat ki yo arklur kacharla kabamut baki yasam no kabamut habaki yasam siliang marsiliang kata kapisa maki kide kinong implement ya kata ka 50-50 share lani kata ka management bot bos nang ta ngan suya tu ya pi hang ne kalong ba ka dis council lai kala le ya ka babhan ki babhatam hang ne po ka hima ka jongi kala le sisa ya ka babhan ki babhatam po ka hima ka jongi bat ka ai kata ka bakila le ya ka babhan ki babhatam kalong ba kila snap ya ka jing dawa jong pat ba ban penlong ya kata ka election
Pat kata jingat nanti ke jing temu ke jongki ban penlong ke election kalong kila weng no ya uni brilliant Henry Sim Yong ubala bam club lani ubala ada say sop ya kata pisah ke pakot arklur kat sanlak ubala implement ya kata 50-50 polisi lani kata management board hau arjar apu sau haka arpu kenai tadi Julai arjar apu sau kas council ka weng no eu pat galak thung shipor yau pensingan kat badang penyat ya ki kam ki jam kumno ban wanra ke election hapok ke hima henry penban pitip nem ki dai kini ki juk ki briu ki ba mi menta syakmat ki ba late ban file complaint hapok high court but nabar ba kejing yat jong ki ban file complaint hapok high court ka penlong ya ke hima ka jongi ba ngim don acting sim ngim don sim sau benai san benai ngim don acting sim ngim don sim haba ngim don sim haba ngim don acting sim ka penlong ke council pan siau kia but hadin ba council ka don ke jing siau kia mentah kas council kamban si ka siam ka senjam ban wanra da us imrang ba ubadang don hapok ka suspension te ngimtip ya ka jing temu ba ha ibat ya ka jingmut ka jongki hanring syania ba nakaliang jongi ki pat ba ngila daple ka benta harjar pulai ni syania hakarai jongki rang ba pat kirang ba hawa shwa ba kinle kita tip ya ka ai ka jing tengku bat ka an ka ai ka jing tengku bat ki bor jong ka an namar kata nasau ban ong pakadi ke jingmi jong ki khmat menta ban litur pus council kalong kabom syong nongrim hai ru wat syak elam bakla pat ba le sedon na pedang jong pi ki ban sasotu bakla pakat council kale bakla ngitip ha kum ki try hima ngitip ha ngakum unong elam jong seng samla ngatip ha ya kakam kabahapok bat kabari hapok ka hima ka jongi kalong ka ai ka sosi ban yetu sepi pakadai ke jing kwa bor ke jing kwa ha jong kini pat nga ong ye pi hang ne kalong ba kini ki briu kim da dai ki ba don ye kata ka jing sau khia han rei ka dai ka ba ki kwa ya kata ka public attention ka media attention ki kwa ya ka public support tama manu ke banang support ki kwa ban test ya kata ka strength tambah ka jing test ke jong ki kalong ka baba kelas pun namar balai katkom ka ak rules jong ka himalang rin ka edi rules jong ka himalang rin katkom ka section 3 section 3 to subsection 3 kalong ba haba jet sim bat ban weng sim kadai ka kamram jong ki rangba ka bamut ki shenrang kli shenrang khat prasdem sejrong hanrei penban ngiu i hakani ka sngi baki let sentai bus council kadai tangka jingkwa jong ki ban let pentut namar balai ngiu i bat ni sakhi bon ki long kemi ki bami hakatai ke jaka bon ki long kemi ki bami hakatai ke jaka bat ka jingmi jong kilong kemi ketika jeka ngan suong epi base katkom ka constitution ade base katkom ka ak ka rules jong ka himalang rin kalong ka ba hau bat ka bom syong nong rim hai ru ngasau ban kentu ya ki pat ba no snong om tang jong ka himalang rin hari jong ka ribet ka jat meru nyau trap ka jongi wat nom syak ya lam bakla hakini ki briu wat nom syak ya lam bakla ko mga kren ya pi ko mga ong ya pi kini kisngi ba kini ki briu bon na ki dai kita ki nong yalam bat ki nong kersan jong ki political party syong tenumbos nomar balai ngiu ibat ni saki mano ban yalam yo pat ba hang tei ngitip sai mano badai ngitip ngi ki try sinong ngi ki try hima ngitip ba ngitip mano ba yalam yo pat ba hang tei ki juk ki nong yalam ki ba syong tenumbos ki juk ki nong yalam ki balik hang tei bus council menta bat ki juk ki batip ya ka an kibatip ya ka constitution hanrei kilek bomtip bat ka jinglek bomtip jong ki kadai ka tagen ka pakat kom ka edi rules ka section 3 to subsection 3 jong ka edi rules himalang rin mo ka ba krensai boong haba jet lani ban weng sim hapok ka himalang rin don kam ya ki klik shenrang kat prasnem hanrei namar ba kini ki briu kim yo ya kata ka majority jong ki klik shenrang kat prasnem ki kam ba ki dei ki khun ki hajar jong ki malang rin ka mut ba ka ai ka baki exercise hang ne legally kalong unconstitutionally namar balai kimi lengba kita ki long kemi namar ki long kemi kim don responsibility ru em lengba ka rules lengba ka ak jong ki malang rin kata ka dei ka mga kwa ban pensengau len kwa ban kran hakani ka pohar namar kata nga kentu ya ka council pakas council kam dei pan entertain namala da ka council ka entertain ya kani ka kenhun kabawan da ki long kemi baduna ki klik sirang kat prasdam isaw ban ong ba let's say la mi sana kaliang jongi ki pat ba
lai sau kan hun let's say ngila ban wanra double triple palat ban ya ketu kabangi wanra aru katkum ka constitution jong ke malarin kabangin wanra da ke klik senang kat prasnam tamangim kwa ban pentut ya ka kam jong kita gi rang ba kinong yalam jong ka jat meru jong itu council ikwa iki bikin trisuk trisan namar ngi tip ya ka jingtmu ba pha ka jong ki ban pen baha ban pen impat ya ka ri ba ka jat meru ban pen baha ban pen impat ya ka ri ba ka jat meru balai ngi dang hab ban abdalit pentut iki hang te dia syua bangan penkut ngam tip kadai ni em ke jing shisha tang ba upat ba unnum sya elam ba kla kalong ba kadon ke jing ma ka ba kraw du kata kata ngaya kenduk ha kini sngi bat ki khar he spa kita kop kita sarong ya nga bat kita ong kum ni ngin thit dam ya ke himalang ngin thit dam ya ke himalang namar mi la dap kamai spa napok ke himang nga ong ki pi thit dam ha kanu korkom ki ong ya nga kin sadon ki briu ki brawan simpisa da ki senduk na yeng jongi na yeng jongi khar he spa kin sadon ki briu ki ban wan simpisa bat ngin sapen klumar kli ya ki nong sensyar hang ne pok gejat briu bat ngin sapen klumar kli ya ki paj ba lang ba ki ni ki nong tong bat ki nong thok ding ngin pen klumar ya ki jumut jum perkhat jong paj ba of kejing ngau rem bat kejing sopok hadu kata-kata bau kar hespa mender barjela uyo haduk kata kabor hang ne pok kejat mendu hang ne pok imlang salang jongi tang ba dalilai ru em ngikum kasang samla nginum ailat yaki kar hespa pitla ban tet 10,000 sikli breu banwan pen kelumar jingmut yaki nong sensar bari paj ba tang ba ngi kem ka sang samla ngi long ki bas kem ga jingmut bat ngi tip ngi don la ga jong ka put komno ban trei ban yada ya uput usam jong ka hima ya ka it ka hima ga jongi ngam tip mano kita ki kenhun ki balong ki nong tong bat ki nong thok ding namar uniu khar hespa syam la pensai bah ya nga tang ba ngasu ong pi ki pat ba long ki bastat mo long ki bastat wat num ngop kelumar wat num ngop kelumar namar ba kadon kabakum kata selendat ngimtip dai nem dai kani ka kenhun yo dai ru lani ngimtip ya kata ya ka jing sisa hanrei ngamla ban penti kena kata yo don sadeki wei pat ki kenhun ru tang ba super khat hajimut jing perkat bat ham mensim ke jongpi moh ya ka ei ka ba pis ngau dai ya kata ka jing ya thu jonga ka ba uniu khar spa uwan ban kop ban sarong akmat jonga bat sakawei ka ei ka jingmi jing kulmar hapo ka hima ka jongi dai hadin balawan uniu brilliant henry simyong kamu acting sim har jarar pulai hadin bawan kamu acting sim dai lang ba jongi ka sang samla ka bangila pensyong u ka khat sim pat ka jing thmu jongi hapa pensyong u khat sim ka bening kong ka jing thmu ka long bangi dawa na u panwanra ya ka resolution dah ka dorbar hima baka dorbar hima ka dorbar pulun jong ka himalangrin kan yang persya ya ka jing thmu jong ka sarkar India bat ka sarkar jela bat ka company UCIL banti ban khlong uranium na pok ka dong ka than domya siat lani na pok ka dong ka than hima ka jongi nila kerpat ya u ban pas ka resolution da ka dorbar jong ka hima ban yang persya da ka hima da ukhun hajar baro ban persya ya kane ka jing thmu ka jing angnut jong sarkar India hanrei uniu acting sim u kentat mardor ya kata ka jing kwa ka jongi ka jing kwa jongi ka baar ka long ni dawa na uniu acting sim ban weng ban sloj no sindon ya ka ikhtiar ka bor ban yo sensar snong da ki wei gi jat menriu hapo ka hima ka jongi u kentat ya kata ru ngimtip ka ki interest jongki apa ki kentat ya bakum ka dia dai nadu kata kapor baka mi ke jing ya bomsai ke jing bomihun bat ngi ke sang samla bat hadu ba ka penlong ya u ban le sop ya ki kam ki babun jat bat ki babun rukum dai halor kata ka nongrim kani ke jing lek ban dawa ka jongki ha kani ke sngi mo ngi yu i bun ki long kemi ya kita ki shenrang khat prasnem ki klik shenrang khat prasnem namar baka ak jong ke himalangrin ka batai sai tang ki klik shenrang khat prasnem ki badon ya ka hok ban jit ban thung sim ban weng sim henry ki wanra da ki long kemi ka bamut ba kani ka long unconstitutionally sa ka wengan suang ipi kini ki juk ki breu ki ba pen kelumar yu paj ba
hang tu ngiyui ya sekretari ngiyui ya deputi sim bahak khmat ban yalam yu pajba kidai kini kiju ki badon hak isi kepala dap baki persyak ya ka jingtemu jong kat council habaki kat council kawan ra bat ketemu ban penlong ke election ta kadau wat syak yalam bakla ko ki pajba ba ye jong ka ri bekejat bedu nyau trap ka jongi ko ki pajba ba ye jong ka dong ka than jong ka hima ka jongi wat ailat ba unong wei bat upoi ei unyo ban yukli hang ne po kari bekejat beru nyau trap ka jongi nginum song thaj nginum song kli kti bat nginum salia ban mi syakmat ban yada nam ta kari bekejat beru namar ban yada nam ta kari bekejat beru ngidon kam ban yada nadu ka it ka hima ka jongi namar kata ngi kentu is council pasnyo bhawat nom pediang ya kini jingkmu ban pen kulumar hapo kari bekejat beru hapo ki it ki hima kublai sibun ladadang don kam susu ban pensai ru nganum manthaj ban pensai na banta ka hok pat ka jing sisa